ti kalau long kembang kasih KHLEIN LATHANG JWAT LABAM dorkas ke bangi pa syaka Home Ministry, Union Home Ministry kalong ka ba khame agni ka sin government ta beleng ong kalong ka ba khame namar ka jingdawa kalong banwanra yaka official bill haga session ka bubuan ka session ka bubuan kadai ka session ka basdang menta ka sngi ti ka central government kayo por tang kumba arbanai duna ban sim ye kisin jam nakamta kane imat kampat sim lalong kabalakloi mande kata namar kampat sim don pa ka jingmot ban amen ya ka kernet ka bapra jongkariti sunsyar kri India namar ban penrong ya ka no ketien ha ka kernet ka bapra dan kamban wanra ya ka constitutional amendment kamad ban amen ya ka schedule ti lese kadai namar ba ka jingdawa jongi kalong ka bakham kumta kim simla ban ai kono ka jibab yangi halor kene ka jingdawa kawai pat ka jing telot bat ka jing suki na kalian jongka sarkar jala hadin bangilawan sedele tinglale da ka kanhon ka bakhlan ban yakendo yo chief minister bandawa ban penlong tin sarkar no ya ketien khasi but haga ju kapor ban tho sha union home minister ban penkre ya ka official bill naga menta ban amen ya ka kernet ka bapra ban penrong ya ketien khasi ban le si ki wei par ki ja ketien chief minister ula kularengi da ka basai ban le ek ban kam but ha ka bedai bar ke jing tho kom ka sithi ban budden ya ke jing dawa jongi bat ban kersan ya ke jing dawa jongi bangi dawa ban wanra ya ka official bill ha ka session ka bamenta ula da ong nanle ya ke ni hapo kini kita yo bat ula ong ro snobha pen khre amapi ya ke sithi ngin si penbiang tangi ki benta ki be long official bat ngan pha no ong yangi phila ban le dra amapi gi ong em pha amapi naka department ke badai kamut ke political department ke badai page yang nekam ti word ngila pen kre ya kata kasiti ngila le ai ha office jo ten ring wooden na kawai kata yo syakawai kata yo kasiti kami hado kani kata yo ke balada pro ngi dang wooden biang phone sei ps jong chief minister yang hanaki dang page ban penpet penpiang ke sithi timenta kayo kala PLIE uta bomot ban le yo umle hadu mana khangayo ti kala long kombong khasi KHLEIN LATHANG JWAT LABAM ti kani kadai ke jingle suki na kaliang jongka sarkar jala uchi minister la dai ban pha madare ke sithi kumbola kular ulapan yang jing lang jongi ngila ai tenrei hadu mentaro kasiti kamlet ta tenrei nomor ba ka KS kadai kaseng ka ba imsingi nam ta kane ngimdan ka jing rit masem lane ka jing do jing karmen ngila ong ba lada sarkar kamle ai ngin sa page ta ki wai partition sinjam kumno ban ya chakmat ban penjore ka jing dawa kajongi tarhadu ba tin khasi kan yorong khanet ka bapra